Kasngi utrai baar jong kapolen. Shashkor pen bat tungen. Ka ei ka jingen. Ka jingen kalong ka jing so skem shafang ka ei ka bangi kermen banyo bat ka jing so tikna shafang ki ei bangin yo i. Na ka dao jong ka jingen ya ki riu hendai la pediang da ublay. Da ka jingen yo i baya ka perthai la thao da ka tin ublay. Bat ya ki ei ki bang yo i shem la thao na ki bang yo i. Ka jing pule banang kong na ki kitab Genesis kalnong ka baar puar ka khot ka banang kong baar khandai hadu khat lai khat san hadu khat pra. Kadai ka jing pule kadai ka jing tenju yau Abraham. Da ka jingen u Abraham haba la tenju yau ula terwa kenya yau Ishak. Uta ubayo pediang ya ka jingkular ublay la kloy ba kenya wat yala ukhon marway jung u. Ya uba laong day da u Ishak phin sayo ki khon ki kseu jong phi. Ula pensong nia ba ublay ula ban penmipan na ka jingyam. Bat kumta ula yo biang ya u na kum na kibayam. Ka jinget u Abraham kawan ra sibun ki jingkerhu. Nengkong ublay u ai ya ki pateng jong u banjab ya ki nongshun. Baar ublay ukular baki khon ki kseu jong u Abraham bakin long ka jingkerhu ya ka perthai. Kasam shispa khan riu kat khot bashpo khat san hadu khat khandai. Para bangen kani kasam ka hikai tungen bat wat atatin ba ublay udon hasnda jong pi wat hatmer jong ka jingyam. Haba kiba bathon ka jongi kidon hatmer ka jingyam neki khan no ngis ngodom bat bitar bat ngikali yau blay. Balay ku blay ka jakum ne yanga. Henry kitu ki bangai ha ublay kitip ba ka jingim ha ka ne ka perthai kamday ka basirta bat ublay ulabu la ka banta jungi lanu bangin sya khot hakmat jung u. Tuai ba ka ne ka jinget kan penken yangi habadon manu re manu kiba bathon ki khlan na ka ne ka perthai. Kashthi jong Paulus apostol si Kristan harum kalno ga bapra kar khot lai phuai hadu lai pusaw. Para bangen hatu phiju perkhan ba philong unong pop bakraw bat phidu jingkermen haba philadep le ki pop bakraw bat phi perkhat haladi. Ngan abyo rungshu ha ki ma beneng. Ne phinget bau Jisu wan cha ka ne ka perthai ban pen ya baro bat day na ka benta junga. Kadai ki jing pule kadai kerpang na ka benta jung phi. Tungen bau Jisu wan cha ka ne ka perthai ula sya yap na ka benta jungi kinong pom day na ka benta ka baho. Na ka ne ka daw u Jisu penrem da lay yangi kinong pom ladangi pan map ya ki jing bakla jungi bat ngi kala bamun. U Paulus apostol u ai jingkermen yangi bangim day ban atatin ba Jisu jangi bat nableng u duai bat yasan na kabenta jungi kinong pom. Tungin kan mau ba ukpa u bahabneng uslay da ka jing bat ka jing isin uklay ban map ya ki pop jungi bat usai khut ya ka pop ten rai jong Adam bat ka im. Ka Gospel jong Markus kala nong ga bakhandai ka khot baar hadu bishpho. Ha ka Gospel u Jisu upen skem ya ka jinget jong laingut kisenran jong u Petrus, Jacob bat u Yohanes.
balai kiu shalor ulum tabor ban penpau syai haki ba mau udai ublai. Kini kesenran kidai kiba bat syane bat kidai kiba lengkong bau Jesu ukhot ban but yeu. Kidai kiba lengkong haka keteng jong ki khaar ngot kesenran. Bat kidon borobor bat haba upen kot ya kiba pang basyitong. Haka jing keladur Jesu kidon barok lai pesan ulo kadak jong mensin bakut. Bagasur ukpa kabaong. Uni ulong ukhun ba jonga. Tus ngap yeu. Kani kapen sisya pau Jesu udai Mesaya bala ap laslem bat ukham krau banya Moses bat Elijah. Moses udan haga jaga kaan bat Elijah haga jaga jong ki prophet barok. Hadir bau Jesu uladep penpau haki ulama hamiki bakim dai banyat hu beriu badu ong bakin salak ban suthu tat hadu bau Jesu un samipat na gibayam dangta kin satip bau Jesu ukham plan bor banya ka bo jong kejinyap ka badai kanong shun bakhadu jong u Jesu kijing berkut badengkong kijing tenju kijing pang jing sitom kijing duk jing keduk bar kijing klan kiba bathon kadai kaba sisya ban pediang bat ngim kwa bane kendu ha kijing jungi kaba Abraham ulong ubaklan kijinget bat kijinget kijing kapan klan ye ba unla ban yaisha ya kijing bat jing jenjar barok baga jinget Abraham kawanra kajingkerhu ya kaperthai balai Jesu yengi kumta ulasya sitom bat syayam ba kajing sya sitom ba kajing yap kejeng kalong penban kajing khang kabaple ban penim yengi kibriu bat kabasau habawan kajing jenjar ha kajing kejengi ngidai ban kemen namar itip ba kini kajing jenjar kilong tang sipor bada kajing nget hau blai lada ngila banyasya ya kajing jenjar barok ngin sala banyo ya kabainong kabakrau na ublai kabane sirta kublai sibun